Kanega nalarinews. Idon ban walan sapi, eki kato kanigi kubor badon kam, jonga tayo. Menteri ka tenat ka kot ka kya, uba AL hek, haringkat ka jingyadon lang ka kongsi khar kongor, Deputy Commissioner, Southwest Khasi District, Dr. FR Lartang, DMNHO, Southwest Khasi District, Superintendent of Police, Ba Maxwell's Eam, Ba Basan, BDO Mawkyrwat Block, Lembat Kiweki Officer, Men ha ka arpun reu tarik, kabadai ka Republic Day, kila hiar banjurep, ya ka hospital shispa Jingthiah, ha Mawkyrwat, kabala saateng, menta la kumba prasnem, uba AL hek, habaya kren bat kilat patai kubor, ula ong baka jingwan jungo jong u ya ka hospital shispa Jingthiah, kadai namar baka sorkar jilla, ka Kwah ban pendep no ban plino ya ka, ula ya thuru, baka wei ki project baka sorkar kan rakhe ya ka golden jubilee, ne ka jingdap sanpos nem, jong ka jingyo jilla laga jong ka Meghalaya, day ka hospital shispa Jingthiah, hangne ha Mawkyrwat. Wan ngejongi hang ni ban pe ya kan ka 100 bedet hospital Mawkyrwat. Ni Kwah ban pendep no. Man menta mila ya sya ke jingdap ban poi si jingdap san post nem juga statehood juga Meghalaya jongi. Jaga wei ni project ya ka bangin celebrate ya ka statehood jonga golden jubilee celebration jonga Meghalaya. La wei ni project ka ka 100 bedet hospital hang ni apa Mawkyrwat. Naga benta ke jimunto jongi paiba dong sung jonga ka district borak boy. Bunga kerpat, kontraktor, don lang ni DC, SP, don lang ni, doktor jungi don lang ni, benpek, bayar ni kam, dia benpenstat, benpendap no. Kadai ka hospital jong ki pai ba. Ban ai ki muntoi ki bon ba ki pai ba. Ki besong ha ni ka district. Ban ki Kwah ban ui ban dan Mano ban Pynwit, ya ka Jingthiah ka betrei ha ni ka kam. Ada dan Mano ban Pynwit, nga oi DC, nga oi SP, ngimde ban ailat, ki kum kita ki bre ban bentut, ya ka kam ka Jingthiah jong ka kam ban pendap no ka hospital. Lana sir, we expect ban. Ngin celebrate bet, ya golden jubilee celebration jeng jingdap san pusnam, jong statehood ngin celebrate bet, ngin inaugurate no ka hospital. Mo.